Kakdin ke jong blai ka ong ale tungin yarwai yo trai tungin ya kan uts ngau tenat yo mau siang ke jing panim jongi tungin ya wana kmat jong u da ke jing aingu tungin ya kan uts ngau tenat yo u da kisau na bau trai ulong u blai u bakrau badus im u bakrau halor ki blai baro haga kdi jong u long ki jaka ki bajeleu jong ka kendau ki jing jorong jong ki lumru ki jong u kaduriau ka jong u barulat hau ya ka bat ki kdi jong u kila penlong ya ka daur kian ini ya no syaprangi ka jing roi penhem sim ka jong i kum ki kun samla jong ka balang suan priang so bahai pi wei kat ki balak ban dia poi kan ka ying ka batang khot ka jong utrai na ka benta bengin yo mat isibun ki jing kerku la ka long ka jing ka bakenca dok bat kum juru ha ka jing im ka bakenca man sim na mar kata ka bakum ka ni ka por hasyam sia syapran tungin la jo blai ha ki jing duai ko pa jong yu ba beneng sa sin pat ken ko trai me yu i ken ko trai ki kun samla ka jong ka balang ngia don ken ko trai kan ka ying ka bakendang khot ka jong me na ka benta ken ko trai bengin yo ban ya ro pendon buram ya me ling bagi sur jing ruai ken ko trai isne ya ka pamedor rekan na du kudang sedang ken ko trai jong kan ka khlimat ka bamenta kat hadu bengin sapen kun bat kum juru ken ko trai ka jing syakri ka jong ya me tu isne ya ka pamedor rekan ikinong isim mentabar ken ko trai kat hadu bengin sapen wai ya kan ka jing seng ken ko trai ka Deiru artat kain kutrai, kasin ka bakaduk kain kutrai, jong ka digijingnya sengelap, jong ka balang kain kutrai. Tu isne ya ka pamedor rekat ingi iwe pi iwe kain kutrai, tau tumai mambe kain kutrai, banang ya lama me kejing im ka jongi, hakis ngi ki barang wan ru kain kutrai. Aduai kmat ka jong betus ngau batu syak skor kain kutrai kijing khot jong syakri beri du jong me. Ya ki beri du shim beri ki bom dei dong ikai la kasing singi. Nabai ki berkapa budi kata kutrai menang pelim jongi Jesus Christ. Amen. Ini si mentai ke jing ruai ke basis pa iwe bat sis pa sao ka ba ong ha komi uan ha ulo ha komi uan ha ulo mentakin tiu na ya u la toya kahakaksan Singkailah toru Haleluya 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 Oh Haleluya Haleluya Ale ale nong
sau kat lai sepak kat ar. Kajing syong utrai ha kadonut. Donut jong Halo, cek. Cek. Kan number jing ruai ke pasan sepak sopu pra, pasan sepak sopu. Lok ladapi kuatan saya. Lagi kok tuan saya kata pulang kau. Wanda syanya lut hajing ai jongku.
dibisarkan boy pinsang syarkan balasay kakas na kunang bron na marbati laban siyong sukhabonay dajing sa kakas na kunang bron Kaduma jing ruai ke ba ars pak lai pun riu ba ars pak sapusang. Usin kaseyon Unsin syadon bon kapur kay baro yau kan gomu Berbelong la di bakap rom kampon kasin syaka jomu tejiu yom kamdu Toki Ukun kaseyon Akni Usin Jong paulawan Akaburong
กับbalai spa bukan dai kecing ruaiกับbalai spa bukan dai ke bawang mensim jonga wat lechania ruai ke kecing ruai ke sur jong kecing ruai in khot kerpa di utrai tam ke bakum ke kecanbet ke bakhadu ya ke bakum ke balang sepenkut ya ke kecingnya seng yalam namar kata khot ya pi wei pin so bahaban pen kentang ya ladi palada pidon kicing kiat ki bakia palada pidon kicing pang bat kicing sitam ki bagi doktor ka perthai kimla pan pen koi hai akan dibuat pada kelimat ka pementan do pin sngau bah pen kentang ya ladi hau play un pen koi ya kicing pang bat kicing sitam kicing pi baro lakalong ha kicing im ka pekenca do bat kum juru ha kicing im ka pekenca mensin ngini simpetai kan kicing ruai ka balai spar kendai ngini ruai ya ka ha kasur jang kicing ruai mensin jonga waleshanya hakita la jong Ngim jugendo uban rain kat batu play pecha shua shen panyo Petshashua, Shen Panyo, Shaladini. Ublay, Nuyabaro, Kibahar, Tanya selo bati ublay kata si syaeng amor tentang kata ya kicing Kicing, tau
Kabanagong panpaw ka jing smiyong yoblay. Bawladan rungkat. Barla ka jong kabalang. Hakaba. Kumka jing yaseng yalap. Kalayo. Ya kaban penlong. Ya kani ke program. Hapo jong kani ke tayo. Di ngait bau blay ulay alam ulalorong kan bat ngi haka bangila dep ya baro ki program bat kabak hadu kalong haka ni kajanmi tingi kermen bau blay unang ya alam yangi nagawai iskas nem syakawai pat nambangila ban penna ya ka kubor jong ka jeng penim ka jong try Jesu te hagane ka por ngin ya no syakmat ngin yes dang no ya ka jeng syakri ka jong yo blay daga bangin yarwai ka jeng rwai ka nambar ka ba san spa san hulai don bun hajar ha ka pertai don bun spa halakali bom tip jing ijba jong ublay bad jing siuspa kalbari syakine eiban let yalap jing penim eiban yathu jing kenyabak telem bakrau badap kadawa bakin numdu hadin jong kene jing ruai di rangba bala penbej ban yalam ya kejing pule berduai insa shimti Don bun hajar haka pertei Don bun spahalakari Bom tip jing ikba jom Jing sils pakal warin Syakine eiban leyalam Jing penim eiban yatu Jing nyabat lembat rau badam Kadawa Syaklau syabdab kapok kalam Ban manib leiba kensyam Mensimbab habaro kadam Apo jing dumbatanam Yakine Banlegwan Manu yakiban belan Jing yap yap li jing kalakan Lenti jing imru lalan Spak namburom bading Ngobham kijing pasyukon pertei donut ubril ki ben bernyam hajing talaba syirkei yakine manu ban Manu yakiban ngolem kabyang jing sya ukun ubril ban pengsan eiki barem Jisu Jisu tang
yabdu bun hajar ha pobatya ban kinang tabom lasyu apen niker hai kinong train kibas ngau jing kon utrai ban le yalap kubor ublei kelengkari klem tingkai. Tin jong belai nai kam ke apostol kal nong ke khandai kadi khot ke balai ter ngakwa ben ken mau ye kini ki benta te kat bau udang lek kala jia bau lopoi hajan Damaskus bat kendit lating shain lep sodong ya u ka jing shai na beneng te ulak lon kram khandeu bat ulayo ngeu yakaktin kabaong hau a sol balei me pensitom ben yanga ute ulaong melong uei atrai te ulaong ngalong ujisu yau bame pensitom ben kalong kaba yame ban kenjat persya yagiding tundung habau laknyu bat las ngeu mayan ulaong atrai ayu memon yanga banle anda kum tau trai ulaong hau toyeng khilet ru shapo kata kasnong te ansayathu hame ayu badai yame banle blain kurku le bagini kinten ki bakendiet jong blai ngin pendam hagi jing duai bakhuj kalong ka kerteng ka jong me au blei bok pau jongi bahabneng sai sin pat kin ko trai ngiwan bandam rit hakmat kading pna ka jong me kenrat babha kung ka balang hi borok kawai ngisau ban ong haleluya yaro ya kerteng ka badan bor ka jong me trai ngisau thu ka nyau blei ya kicing i bat kicing don ringkat ka jong me kerpang ling ba jong ne ka tayo baro si tayo ken ko trai ka ba mela ai ya kalat na ka banta jong ngi kum gi khun ki jong me bakum ka balang ka yo ban jat len ti ling ba jong ne ka cing ya sang ya lap trai kum juru hagane ka singi bat hadu kene klip mat ka bamenta mem shimla ino au blei wat sen jam ki jat ki jongi kin ko trai mem shimla ino kin ko konrad bha wat shi klip mat ka jing im ka jongi ni sau thu trai mun sim ba khu jong me uyai slok ber uyai kristoi na ko wei ka por sha ko wei pat hadu kene ka por ka bamenta au blei ling ba ka jing sbun bat ka jing it ka jong me kum ki khun ki jong me kin ko trai le yo ban diang ye sibun ki jing khu blei ki jong me kerpang kin ko trai na ka wei ka mit sha ka wei pat kin ko kan rad bha ni ngau ke nyau blei ba ki mana ki jong me kin ko trai ki hap pat ki ai hap deng jong ngi kum ki khun jong ka balang kin ko kan rad bha au blei namar kata kin ko trai ngim tip ke nyau blei kat no ngut kin ko trai na pedeng jongi ha ka ba ka mana ko jong me kan long ka ba mentoi na kam ta ka jing im ko jongi kan long le no ei au blei la dang ngim sim la sleng ne thangan kin ko trai wat hap deng ha ka ba ka mana ko jong me kan hap ru kan rat bha na mar kata ke nyau blei ngi duai me kin ko kan rat bha la long ka mon ka ba khu ka jong me ba ki jing snei ba ka jong me kin ko trai tu isnei kin yo blei ban ya rap yang ngi kum gi khun gi jong me kin ko kan rat
haka metip me yu I kin ko trai ngi don nap deng si bun ki jing duna pat ki jing bom biang ki jong ngi kin ko kanat pha ndai tangga wei ngi don kam ke nhau blei bangin seu thu ya ki jing tngan ya ka tin ke jong me kanang kin ko trai ba ka e ka ba me mon ke nhau blen ta jong ngi kan long ke jing men toy bat ban tei ke jing im ko kan jaman sim trai na mar kata ke nhau blei ni sau ban IT ha me ken ko kan rat ngem tip ke nhau blei ke ka ban jia ke jing im ke jong ngi hak ba menta bat ka bala shai ken ko kan rat an rei ngi nge scam ke nhau blei na mar ba ka snam ke jong me ka don kan long ke jing kermen ken ko trai ngi wei pu wei atrai ngi da duai ya me ke nhau blei na mar kata ni sau thu ken ko trai ba ka jing ik ke jong me kam simpat lan det satya lembat ngi ken ko kan rat na mar kata sai sin pat ke nhau blei ngi yo ya ken ka lat bat ka kabu ke nya trai ha ka ba ka ne kan long ka mit ka ba khadu ke nhau blei an rei ngin kermen ken ko trai ba kan nom long satya ka mit jong ka jing kut trai na mar kata ke nhau blei ngi don ka ne ko wei ka lat ha ka ba sai sin pat ken ko trai ba ka mana ka jong me kadang pen khe ban pen hab biang ling bau sakri jong me ken ko trai au blei na mar kata ki ngi scam ken ko trai kum ki khun ki jong me ngi wan khnang hang ne ken ko trai hab deng jong ka ching ling a ba ka ching ter sau ken yu kan da bha yarap ma me ke nhau blei bangin yo ban pediang ken ko trai ye ki ki ba me mon kanang ken ko kan rat ba bha ka bangin mi dang ne ke nhau blei ngin yo mi kin ko try kita bala dab biang do mun sim jong me try na mar kata ke nhau blei na du bas dang kum ne kin ko kan rat ba ngi sau ban IT ha me ke nhau blei sim ma me kin ko kan rat pan kan tang yang ngi wei baro sat ba me ra ka snam ka jong me kin ko try pat kum juru kerpang ling bau sakri jong me kin nhau blei haka baun supply ya ka tin ka jong me ken ko trai o cha blei ulong tang ubreu ken ko kanrat an rei nge scam ling bar jing persat men sim jong me ken ko kanrat pha kan long ka bor halor jong I bat kham tam ken yu rand pha to pen long ye ki score ki jong I bat ki do note ki jong I ken ko kanrat bangin la ban yo ngeo bat bangin la ban pediang ken ko trai au blei na mar kata penjaj bet penjaj renti ma me kin go trai ya ki benta baro bangin sayo ban pendap ling ba jong dei jan mit kham tam kum ju ru kin go trai to yarap ma me ling ba inong yalam jong dei kicing sang yalap kin yu kana ba ha ka ba un la kin go trai ban yalam bet yalam renti un la kin go trai ban yalam de ka bor jong men sim jong me tu don ringkat ma me kin ko trai ki benta baro ke nhau blei ha ka ba la pen khe lupa ling ba jong program nang ke nhau blei ba kene ke jing sang lang ka jong I ha kene clip mat kin ko trai kan long ke jing job trai ngi scam ban ngi kermen kin ko blei ba kan long ka ba diang hun hak mat ka buram ka bas bun ke jong me isnei au blei na mar kata kin ko kandat ba men long ringkat lembat ngi hai ki barang sa baro ke nhau blei wat sha kin ko trai ba ka jing im ka jong ngi ngin im hap deng jong ka jing kordit kin ko trai kumbangi la mat ha kin ki bala lek no baro ling ba kin ki snam kin ko kandat ba ni mat sibun ki jing tenju bat ki jing ki jing ale ndrai trai hadu kin clip mat ka mamenta ngidon ke jing kermen namar ngi long yi khun gi jong me au blei namar kata ka sngi ke pala shai ngej scam ke nhau blei ngi yo ban jam ya ke jing im ke bat mai bat kan long ke jing kermen ru ken ko trai nam ta ke jing im ke jong I kat bang nang sa ane ke sla jun kendau bat pen sau thu yang ngi ken ko trai ka me ai ke ne kalat bangin yo banang ring men sim hadu ke ne klip mat ke bam ta ken ko trai bat ki si ki por ke barang sa kan long ke nhau blei tang nak minta ka dau ba ka ba me I jangi bangin yo ken ko trai ban pen kela bat ban yai pen kela ye jing im ko jungi bat bangin nang la ken ko trai ban nang pen jan bat yai pen jan lem bat me u kris trai simti ma me ken blei ka por ka barang sa baro ya kine baro ngi pan badi buting na duai ha kerteng ka badon bor ka jung trai jungi bolong nong pen im u Jesu Kris menta sigerta ki bom jukut. Amen.
tu blai unkerku na kabenta kajing ya sya skor lang jongi ya gaktin kajung blai bat kajing ya pendem lang ha kajing duai blai unkerku yung orang ba ba unala ban ai kajing syakri ban ket ya kam kajung blai hai por barok menta ngin sayok kawi kabenta bat kata kalong bangin yok sengeu ya ka special number na ka jing ya seng samla di haswa bangin sa yok sengeu ya kan ka special number bat hakaju ka por kirang ba kin sengeu ha ban yalum ya ki jing aingu bat ba hadin bala deplum yakine ki jing aingu ngas ngobahaban khot ya itemen basan di marwen ba in sapen kentang di hajwaban insa poy ya kene kebenta ngin yasno ya kawe kajing ruai kabasan spa arpusan san spa arpusan lanyeu ki klur lanyeu usiap kapop jonga katam kajing isnei jing map ukres katkine kapendam to berarti kidekot kabasan spa arpusan Lanyau ki klur, lanyau usiap kapop jonga katam kajing isnei jing map ublei katkine Jinkman bakrau batu dajing ai Jinkman bakrau akajing ba ublei Manasir Bat Magdalene Kilayoma Namli Mekularu Ban Mabyanga Atrai Jinkman bakrau batu dajing ai Jinkman bakrau
Check. Check, check.
Tuan duai. Ko kepa jungi ubah beneng. Long ke bakut ke kerteng jome wan ke hima jome. Long kamon jome. Ablay aingu yame hakane kapor. Ni pendon borom ni ablay hakane ka cita yo borok. Merdorakat ablay yaka balang hakane ki ndumit bat mentaru kesni ke bah nyo ben kut no ni jing sengelap. Merdorakat ablay ya ki kam baro bat nilayo ru hakane kapor ya kane ka wei pat ke jing sakri jungi yame da ka jing ai Nela kerku yang ni. Kat benang sak hakane pertai. Ni ai ka borom bat ke pendon borom bat ke yaro ime ublei. Namar melong ublei. Ubom ju samtia. Bat melong ublei ubom ju yotia. Baru ki lais pak luftan sini ke senem. Bat man lagi senem. Kat bagi senem ki dang sa apate nem ju sam tia. Bat nem ju yo tia. Ka kam ka jong me ublei kalong. Nelabat tu kolom. Bat ap tho ya ki kerteng ki jongi. Hakane ke pertai. Ladang ilek hakano kono ka kam mela tho ikata ka kerteng ke jungi ya ka namba bhai ya ka namba sniu ya ki jingle ba bhai jingle ba sniu baro mela tho kitab ke jungi nyus ngeu ya ke jika nyo tin jong me kita ki bakala ke bamut bat phlai ki pop mela pom no ya kata Om dan pop su ak kitab kajim. Hakas ni bisar. Men sa bisar. Ya ki bom dan pop. Men tang rong hak ni jing khwai song kurim. Ka jing khwai song kurim kalau ka himau boleh. Ka paradise ka jing imbom jukut ka jing suk bom jukut. Ya ki bom kelak bamut. Bat ki balen ni ki pop. Hakasi bicar, medan kabor, ban bread serujok ding. Kajing ongnya ka Bible, kabel ka tin ba im ka jublei. Mela keren hakane Bible. Namar kata blei, hakane kapor. Bang jasngeu ya ka khobor tin chakri jome. Mel pedun kam ni u, katung ki stab ba mel ai. Min jasngeu ya u hakane kapor. Dongin pri kita nud dungi. Bakalong kajing bam. Hakajing im bakan jadok di im bakan jamasim. Nekwa yang ni hakane kapor kum ka balang. Bangin ay yame ka ba melakerku. Lagu barit lene ka ba krauru. Ban penen kam hakane pertai. Ban pen krau ka hima ba jug imani wel. Kaba kam krau, kajing kuat kajang men ket juga benang kalong. Bangin long gibru go chani ba IT. Tang hame, ne kuat ya ka dungi baro. Bangin chani hame IT hame. Im hakra patel du hakino kino gi e. Nin kemen nin sok mensim. Ladang long gibat duk perspa. Ladang ye kandu gi e ba bonjat. Ne kandu kino gi jenjar hakanya im. Minum kuslai. Namar me medona kat batni ablay. Kular ke jome kalau mem cuma ino yang i hak bertai. Medona kat batni halakas ni kasi hanawai ke bertai. Kerteng uji sukris. Amen. Tublay un kerku
Nagamta ka jing ya pandem lang jongi ha ka jing duai kum juru ni sneu ban ai khublei nagamta ka special number jong ka jing ya sang samla ha ka ba kane ka jing ruai kala kersiu thia kala pen mensim ya gitu gisamla kibadon kasap ban ruai bat ngangek balang ba jong gane ka jing yai tristam ka jong phi ka jing yai minot jong phi kum kisamla kan penlong ru ye gihap kibarit ba kin kwa kin sngotanat ban join lani yasno hagan ga kan hun jing ruai ka jong phi te toblei un kerku ye phi kadba gisni por kidang ya pinlong kisamla kibalong ka jing kermen ya ka balang toblei un kerku ye phi te kandiat hai siwa bangin sapoi hagawai ka banta bat kata kalong banakaliang jong ka jing yaseng yalap hadin bangila dep kontak lane khot ya kinong yathu khana kata kamut prangut nadu sengi nengkong bat menta keseni arngut tebarok gilong prangut hadin bangila sengi thu ya ka jing pen ko ngu jong kini ki rangba ki pastor ban yadon benta bat kan ka jing yaseng yalap jong ka balang te ka komiti kala persyang ban penbek ya ka program kabaya day nadu kesnginengkong hadu kani ka janpit ngatrai pilayu iya ka program bat ngangal apik tu bagani ka program ka jongi kamdon jingkala wantang handian ru kumba latho kayaj bet ndon ei dengan it bagani kadai kajing yalam lenti kajing gerku kajong belai yala kajong kabalang te abangi pai ha kani kajing pen kre hoit mitip bang yung kabalang ngidon prataligi group ndrei borobor hagisnem baladep ba umdon umne u pandemik ngiju penlong open hakidong hagi kentot ban yalap ya kaktin ka jong play ten re mentau snem nilai ikut ban penlong no hang ne hing mane ban pendon kamru ya ga online service te namar kata kumki para bangai chapo jong gi group ngasu ban penpau ka jing ai khublei ya phi haman lagi group ki baladon benta haga jing pen kre pen krum ya kan ga jing yaseng yalap naduk ka sing nengkong haduk menta ka janme bat haga ju ka por ngapen pau kajing kemen na kamenta gisamla ki badai ban ai ya ki special number haman balong kajing yaseng niui bakineru kila penbiang ia ka benta ka jongki bat
kumbang ong baga program ka jongi kalong thik kumbala tho nadu kinong pule duai ter te namar kata ngambun ketin te tublei un kerku yangi ba ninang kiu syakmat ninang yayalap ya ka kubor ka jeng pen im ka jeng ublei hapadeng kini kisengi te tublei un kerkulang yangi baro kabakadu kalong ba ngin sayo ya kajing yalap ya kaktin kajong play na imister DP Marbanyang ti nga karpat na galing jonga ba sibon nangi kisamla kihap kibarit wat kilong kemiru ngimito iti kumtangi don kam kajing penito kendiat kan soy te nginyo no banyo sngew ya kaktin kajong blay te kum kajing pen kre na kam tajong i nginyas no to kendiat mo nagaliang jong iskriteri don kajing pen benam Mr. Chairman, da kumtu kumbang layo ban rakhi kadika tayo jong kajing seng yalap kajongi nadu ka janmet jong ka khadwe tarik Oktober ar hajar ar puai bat kad hadu kaniga singi ka bamanta ya ka bangidon mentah kamit ka khadu ban pankut ya kaniga jing syakri ka jong yu blai lembah kaniga jing seng yalam ngila poino syakabakut jong ka program kumbal panbeng lengba ka komiti jong ka jing seng yalam bat ka wiru nga kwa ban pankan mau baka basa kalong sa kawipat ka jing seng yalam kaban long hau benai November bat kata kumbang ilu jupen bank kan long ha ka jing pankre da ka grup ka bapra bat na ka banta ki biadai bat kani ka jing pankre ya ka jing seng yalam na kaliang jong ka komiti jing seng yalam kan sayo ban penbank hak kani ka tayo ka ban wanhi riya kani ka jing seng yalam ka ban pankre da ka grup ka bapra kan long hau benai November kajing aingu ka bangilayo ban lum menin ka janmet kata ka khan ru trik Oktober ar hajar arpuai kalong ar hajar khandai spa propui tengka kajing aingu ka bangilayo ban lum menin sengi ka por khatwi biji kalong nyo hajar lai spa tengka kijing aingu baro bangilayo ban lum nadu ka janmet khatwi trik Oktober hadu meni hakapor khatwi biji menstem kalong arpulai hajar praspa san tengka kini kilong gijeng pentep ke bawan na ka komiti jong gijeng sengyalam jong ka balang kublai sibun tangin sayuk sengeu ya ka kubor nau syakri jong play ti ngin yasno ka jing ruai ka boong ban wat ya ka tin jong me atrai yarap yanga Banwat ya kak tin jong me atrai ya rab yanga haban dashem yu jisu unong pen im babha ulong ubleng bad
badon bor ban snaya ki jing pan la krau kapop gajonga ban pendukot unang i ramba biar di bensim in sapan kutru ya kajing yaseng Hak benengkong ngapan pau kajing sungungu ublay. Ubalaran rengkan, ubalari, ubala sumar. Ya kajing kajungi baro. Nado kisngi balalen. Hado kani khlimat jong ni janmit. Kajingu ya ublay. Namar kajing pelilat kajong u. Nakabenta jongi baro kibadang yai angnut ya ban syakri ya ublay. Ban sengap ru ya kubor. Nakaktian kajong u. Kajing kublay ru yaitun basan ibayalam ya kajing syakri kajong ikan janmit. Kiwaipat kinong syarai jong kabalang. Kibadon ya kajing kit kli ban yalam ya kabalang. Ban besar ya upat lang barok jong ublay. Kamtam hakaban peni ya kalenti ban poi syabneng. Kidkhot jong kumti balang ki baju ya snokti man lakapor bar hikam baro ban kersan ban long kum ki paya nakabenta ban pentulun ya hikam baro jong kabalang ublay undang kerku ya pi bapin yo kamet kabasat kabaklan bat kamtam bapin dangla ya ban syakri ublay kajing kublay ru ya pi baro ki khun samla ki long kimi ki long pa bat kumju ki hep ki barit haga kerteng ke bathiang bat kebadan bortam ke jong trai ubelong nong pen em jongi uji sukres kum ke jing pen itu yalade ke kerteng bapura ke jonga kadai dawan pensai marbanyang ngadai udukhat badukun jong kabalang presbyterian umlingka kabahap apa ke umlingka district Shillong Sepngi Presbytery bat akasinat mingi kani kalong kasien ke banengkong yang abangan yo banesim benta bat pi kabalang bat kajing itu itau kalong lengba kajing syong kurim ke jonga yakakun jong pi kabalang kabasyong basa hakadong ba shalong bat kumta ngalai kenduk bun sin ya kiteman basan bat kiweipat kidkhot jong kabalang ke jong pinang ni sisen perkat ngam sulong nong wei syu bat kabalang ke jong pi na banglayo ru ya kaban rung apo jong kini yeng mani ha kajing rakhi ke jong pi ya ke jubili hagini ki banai ki baladap Tikum tanget bau belai undang tek song bat undang yai yalam yangi bangindang yai kendu nak koi kapor sikoi pat. Kam tam bangindang la ya kaban ya syakri lang ya belai. Hagi bentang ki baper. Kani kalong kamit ke bakat du. Kum ka jinglong jingman bat kum ka jingya jongi kidkhot jong ka Shillong Sepngi Presbytery. Ni judai barabor ki night super baki juang bun sin ki dekat jong ka presbytery ki jongi ki yo ya ka ban penkut na di ban khliap bait ha ka ban met ban keren ya ka khubor na tien ka jong blai ha ka ban met bat kumta ngi hapan yan ha ka met ndre ka long ka basmo tenat namang yo ru ya ka ban penkut ya ki program ki babon jong ki balang ki baper teklem da penslam ini poino saka benta
Bangin yok snow ya kektian ke jong play. Bat kajing angnut ka jongi kalong. Bangin yok snow ya kektian ke jong play. Bat ban mi na kayeng ke jong play ban ra laki song. Ban long kajing syai, ban long kajing kerku syekwipan. Nakabenta jong ki para banget, ki para lok bait hapo jong kasnong kathaw. Kani kalong kamit kabakat do nakabenta jong kabalang banyalap yaga gospel haga digasengi. Kanum kut tang haga digasengi ndai kandang yai teng nakabenta jong pi. Namar kajing angnut kajungi kalong. Makin pediang ya ublay haga jim kajong pi. Bat bapin yok mat ru ya kajing penem. Lek siapin sung than nabang yalap sialap ya Jisu. Hendai ni Jisu ba manga bat mangi ngi yalap nakapor syakapor. Umdai ubriu ubakum mangi hendai udai ubak hamper bat bakam pala. Umdai ubat lot umdai ubak pop kum mangi. Hendai udai ubak hut udai ubak hok. Bat udai ublay ubadan bor. Ban pen em bat ban pen laj. Ya kajing em kajungi na kajing jot. Ngam nget ladadon kibriu ki baong bangam don kam ya ublay ha kajing em. Ngam nget bakin don kibriu ki bamat ya kajing pha ha baro silenter jong kajing lanti kajong ki. Ngam nget bakin don kibriu ki bahok nabagaktin kajong ublay ka ong omdon uwairu ubahok nababaro kilong kibapop. Daitang uta ubalathaw yangi. Daitang uta uba ithu yangi. Daitang uta ubabat yakabor hagikti jong u ban sim yakajing im kajongi. Daitang uta ubahok. Kumta kalong kabadon kam yanga bat yang ilang baro bangin sengap bat syakskor yaktin kajong play. Bangin yok banlong kikun kajong u kibamat yakajing penem. Kabenta nakaktian kajong play kabangayo yak ban pensong nong rim hang ni kajan mit kalong. Nakatestament kabarim nakakitab u Exodus kalong kabakhatsan kadkot kabaar po ar hado kabaar po hinyaw. Ke kitab Exodus kalong kabakhatsan kadkot kabaar po ar hado kabaar po hinyaw. Kabakren bat kabapen palang hapreng jongi. Yakaway nakium kibaktang. Bat kata kadai kaum jong kamara. Kaum jong kamara kadai kaway nakium kabaktang yak bakaktian ka jong blay kayo yak ban ay hapreng jongi. Tungi dilat lang kamat jong blay kajing duay. Au blay bakpa jongi babneng kumnipat sa sisin au blay ngiwan yak bandam kamat jome. Hagani ka jan mit hapo jong ni kayeng kabakentang ka jome try. Kabalong kayeng kaban malapan kentang ku nakabda jongi bangin syakri me. Kumta try kumkikun ki jome ki ba angnut. Bandon kajing idai kabajan bat me. Ban yok mat ya kajing penem ku kenrat. Ban yok mat ya kajing em kababahan na kawiga singi syakoy pat. Ban yok mat ya kajing kerku belay ki jome. Kiba medon ya kaban ay nakabenta baro kibawat ya khmat ke jome. Try ngiwan da kabapendam red khmat jome. Ban kerpat try bamen isne ban kerkuru. Yang iway pa iway habang idon hapo jong ni kayeng kabakentang ka jome. Badi kibaron sabaru kiba penlut ya kapor ban syakskor ya kaktin ka jome try. Tuker kulang yang ibaro. Nabang imla ban im klema mesla joni kendo. Ban imla ban ya dalai di ku try. Ngidon kam ya kajingirap ka jome. To sim try ya kapor badang sak baro. Hagi santi blay kibaran bor ka jome IT. Naduk mentas syaduk babam cukudru. Amen. Kawai ka kena samla kabala samla bha hagajinya lenti ka jongka. Kadai ka kena samla naki waipat ki jat niam
bat kadai ka khun jong ki leng do ki dong yalam ki babat perking ya ka an bat ya ka dustur jong ka niam ka rukam ka jong ki kadi ka kena samla ka bala he ka bala san ha ka jing penyat niam ka jong pa bat ka yeng ka sam bat kadi ka samla ka baju bat perking ru ka baju but bat ka baju smat ya ka ban lej bat lok pa laong bakani ka samla kat bakadang he kadang haban mat ya ki lenti ki ba bat ki ba jenjar ha ka jm ka jongka ki lenti ki ba hateng kamla ya ka ban syampang syanu kan poi bat ki lenti ki ba hateng kadu jengkermen namar kam yu i jeng syai ru em bat kumta ki sngi ki por ki ya ha ka jeng ya lenti kum ka khun samla kalamat bat kayai mat ya kata ka jing ktang ka badang ban ya ka nakli ka jat nakawai ka singi sya kawai pat namar bagadi ka khun jong ki leng do niam bat kinong ilam niam ka bapuli bat ka bayai pelut por nang ka bantaban wat ya ka lenti ban yo lat na kita ki jing jenjar barok kawat ya kita gilenti banlat na kita kijing tang ha ka JM ka jongka hendrai kam sim la syam nang nuru kala persang banlat syaki kamera ki bakham kendong ki babu ki durblai ki jongki bat ondala poi ha ka wai na ki kamera kabadon ka jing pher na bar laka ya ka ada ka perda ka bajrong bat ka bahe ka om judon bala bandrung manu manuru latang kinong yalam tehenrai namar bakani ka beriu ka angnut banwat ya ka jing penem ha ka jm ka jongka ka thom ya ki jing ka thom ya ki jing jenjar da ka ba pelit bat rung sepo jong ta kamra ka ba phla ka long bakala yo i ya ka dur blai ka bla thau da ki ba bun tel ki kti ha po jongka ki kti ki ba bun ki ba kner kum ni bat ki bakhot kum kadak jong ka jing khot ye ki wei pat bakin wan syaka kala pelut por ban yeng hakmat jong kata da ka bakmi lenti bakane kan ai na ka ta jing em ka jong ka henrei ka basmosi kalong bakani ka khun samla kam sim la yo ai ru em haba kapet ya kata dur blai hapo jong kata kamera kelawan ka jing kutlat kelawan ka jing dum ha ka GM ka jong ka bat ka sung thu bakam dan syu manu menuru ban ya rap ban wan ra ya ka sya ka jing pen em ban pen lat na kata ka jing thang jong ka jing em balong kata kena samla kala let syayeng ya kaban pendukut no ela ka jong ka jing em na ba ka ong ba om don jing mentoi e ru em hasla jong ni khendau kala ong ba om don jing em om don jing kemen om don jing suk ndai kat dang mi ki sngi tang ki jing jenjar sudah tendai ka kalimat ka bakat do haswa bahkan pendukut yala ka jong ka jing em kensan la riau ka baje yeng mani ka badan hajan yeng jongka bat kani kala kring kala ketik ya ka mensem ka jongka ban snap ya kata ka baje bat nganget kadai ka jing kentu kadai ka jing penyat ka jong blai kadai ka bor ka jong blai ban jit ya ka ban penlat ya ka bat ban penem ya ka da ka basyak skor ya kata ka baje ka man sim ka jongka ka sedang ya ka ban khi bat namar bakawat ya ka jing penem ka jim ka jongka kala ple sa sisin ya ka jing khang bat kala lej baj sei mane anda bakala poi hayi mane unong keren hapo jong kata ka yeng mane udang keren syapang ka jong ka jing em udang keren syapang ka jong ka jing em badai hamar kata kapor bakal adang ketik ia ka mensim ka jongka ban tip syuk
ke kata ka jong ka jing im bat nang no la ban yo ya kata ka namar banga sliang bangan yo im bat kum ta habalawai ka jing seng baro kilami kata ka samla kal ap habar yau tau nong keren anda bakalai kendu yau tau nong keren kala keli kita ki jing keli kaba kumno kata ka kaba pipi keren nang no la ban yo ya kata ka hatu kata ka kala mo ya kaban penja sliang lan ya kaban penja ya ka jing tang jong ka jm ka jonga bat kum ta kelawan ra ka jing smau tenat hau tau nong keren bat ulah shim ya ka ban ya selok bat ban ai haka ya ka khubor ka babha bat dai na kata kamit ba kata khna samla kala pediang ya jisu bat kala ya ban man bandi ya ki jong ka jing em naka bat kami nang ta banit pai shayeng anda balapoi hayeng kala syabe bat ka bala pet marway ban bot ya jisu haduk ka bekut jong ka jing ka jongka kata kadai ka jong ka jing em ha ka jing em ka jongi kaktin ka jong blay na kitab Exodus kan nang kapakhatsan kadkhot ka paar po haduk ka paar po nyaw ka ongkum ni kum tau Moses ulay lam yaki Israel na kaduriyaw basaw kilaya ledru syakri khlaw jong ka syur ti kilaya lais ngi hakata ka riklaw bat kim shem la shem timan ba kilaya poi shamara kimla satyabandi yaki jong kamara na bakilak thang namar katalak hot kerteng kamara yaka utaw pat ba ti haba ulak nyom ya Moses kidaya ngin sadi ayu ti ula duwai ha utrai ti utrai ula peni ya uding ya ubah bala bread ha kita ki ken kilabang hangta ula bo ya ka hukum bat ka rukom yaki bat hangta ula tunjuk yaki bat ula ladamen snap biang ru ya ka ketin jong utrai ublai jong me bat ladamen le ru ya kata ka badai khmat jong bat men sya skor ru ya ki hukum jong da ka barakhi ya ki niam ki rukom jong baro ngan dabu hame ka weiru ken na kita ki jingpang ya ki bangalawalam halor ki Egypt na ba manga ngalong utrai uba pen ya me ti ki lawan poi sya ilim haba hakabala don khat ar teliki ompok liu bat nyo pau teliki ding telai bat kilai syong darah hang taharut kita ki kata kalau ngaktin ka jong blai katkum naka kitab Exodus kalau ka bakhatsan kadkhot ka baar po hado ka baar po nyaw ka jong kamara ka bakthang hadian lais ngi jong ka jinga lenti ka jong ki khun Israel haba ublai ula pelat yaki nakakti jong ki Egypt namar ka jing syak ring merau ka jong ki namar ka jing syak ban ka jong ki la pelat yaki nakakti ka jong belai barki haban ya daga kejat ban poi syakari jong ka jing kular ka ba ublai ula kular haki kari ka batu daga dut bat kangap tenrai hadin lais ngi jong ka jing ya lenti ka jong ki kilamat ya ka jing ka bakim poi perkhat bakin haban mat ya ka bakum kata kin hab bandi ya ta ka ka bakthang tenrai kamet ka jong ki briu kamsha bangin di ya ka ka bakthang habala sliang habala terkhong bat habala don kam ya ka bor kaktin ka jong blai ka bagi khun Israel kila knyum kiriustan kibatai baka jing thang ka jong kata ka kadai namar ka jing long jingman jong ka khndo bat ka jing don jong ki wei pat ki jat ding ki ba pen thang ya ka ki bam pen long satya ya kata ka bandi bat kiriustan shu kibatai ki ongkum ni baka jing thang ladang di ya ka ka bak thang kanwan ra ya ka jing
dom kanwan ra ya kajing ing hapok kamansim kajongi kanwan ra ya kajing bitar kanwan ra ya shibun ki ki basneu kajing em badai bakum kata khlimat baki briukin le ya kanu namar kajing ktang jong kadok nut bad kajing ktang jong kamet kajongki tikum ta kamet kajongi kamsya bad kamla satya ya kabanya dai ya kanu kabaktang kam tam habala terkong habala seliang ngimla ya kaban sim ya kamlu ban bam ban jak seliang naba kalong kabaktang kum taru kikun Israel kim simla ya kaban di ya kani ka bar kila dai ya kaban knyum ni Moses daka eipan ngindi namar kalentiya kajongi kadang jerong hadu kata kalentiya kajongi kadang jerong hadu kata ban poi sya kata kajaka ya kaba ublei ukwa ndam tajongi u Philip Yanse wei na kinong thokot jongkari Amerika u angkum ni hakabai dai bat kajing ya dai kajongi gikhun ki jong ublei bat kajing keu kajongi sya kayeng ka bekentang ka jong ublei kalau don kajing ktang hadu kata ha kajing em kajongi babun bat kham tam na ka bentang jong kinong yalam jong kabalang u Philip Yanse u ong bangalaja shisin bat jengai na kayeng ka bekentang ka jong ublei namar bangasyam kendiat ka jeng ai hapok jongka tenre onda bangalasyang ya persai saudong ngahapan wan paipan syala ka jongka sem bat sa kayeng ka jong ublei namar datang hangta bakadon ka jeng ai ka jong ublei datang hangta bakadon ka jeng ai ka jong ublei bat datang ha ublei hi badon kabor ban ai ka jeng ai hangi ki khun ka jong kaktin ka jong ublei kaya thu hangi bagi khun Israel kim sim tre shu ya kaban ya chaprang na bakilas liang kaktin ka jong ublei kaya thu shu bahadin ka tau Moses ulalej banya sa khmat jong ublei na kabanta ya laki jong ki khun ki baulaya lam ban poi syata syiliang bada ka jing sa ka jong ublei ulai ka jing syai bat ka jing batai ha Moses baun bread yau tau ding yau bau blei ula pen i ha ban bread ha ta ka bat kum tau Moses ulabut ya ta ka jing ptha ka jong blei bat kata ka kalalong ka bathiang bat kalalong khambang ban ya ki weipat ki kilalong khambang ban ya ki weipat ki bat kum ta ki khun Israel kiladi bat kilayan syaprang hagalenti ka jongki tat onda ki poi haka snong elim kabladon kerhai ki pok liu bat kerhai ki jakasa naga benta jongki ublei ubadap daga jing ubadap daga jing ai ublei uba pentut ban bitar bat ublei uba khot yang isya ka jing penem ju no yela ki jong ki khun ki jong ki bayai wat bat ki bayai khot karpat ya ka kerteng ka jong met labat singi don sibun ka jing thang ha ka jm ka jongi ka batang manga bat mangi ngi sngok thu yela ka jong ka jing em hang nungi don ngidon yala ki jong ki benta jong ka jing thang ki jongi ki bahateng ki babun ki yam bat ki pat dok nut hala ki jong ki kamrathya ki jong ki banwat ya ka jing kimen banwat ya ka jing suk banwat ya ka jing penem ka jong blai ki don sibun ki yeng ki sem ki bapat ki bapra sibun ki long renyang ki bajot bat hadin ka jing jot nut ban yopat ya ka jing pha bat kumta kalenti ka kham ya ki namba kila jengai na ublai ki para banget ba ki khun Israel ki long kumanga bat mapi ublai ula pelat ya ki negeri Egypt bat ula penpau ya kabor blai ka jong
ban penlat na kajing syaring merau ban penyo haki kajing lat lut sa sisin hendai kalenti kalong ka bae bat kumta ki khun Israel ki phaidin na ublai ban khnyum ban artatin ya kajing yalam ka jong ublai ban artatin ya ka bor ka jong ublai ban artatin ya ka ikhtiar ka ba ublai ubat hala ka jong kakti na ka bantak ki khun ki jong u bat ki khun Israel ki ai phaidin ki ai lendet na ublai kaju kalong ha ka jing em ka jong abat ka jong phi hadien bangilai ban mat ya ka jing kerku ka jong ublai ngi phaidin no na ublai ban ngi le kemen le sobha ha ka jing ai ka jong ublai da ka baklet ya u bat ka jing kawan ha ka jing em ka jong abat ka jong phi bat onda ka jing kawan ha ka jing em ka jong ngi persang ya ka ban keno bat ya ka ban phai sha ublai ban ong shanu medon lani balai ba me penjia ya kini ka jing ja ka jing em ka jong hato kadai ublai hato dei ublai ubawan ra ya ka jing jenjar hanga bat api hato om dei manga baklet ya ublai bat balan det no na ublai ha ka jing ya lenti ki jonga baro hato om dei manga ubam don kam ya ublai henrei ubakwa ya ka ban jan se ki jing jenjar ubakwa ya ki jing smubha ki ba penthaba ya kani dur khmat ka jongi ki ba kring ya ka khmat ka jongi ki ba kring ya ka dok not ka jongi ban nam syata bar anda habangilang nam la jenjar ban mi nang ta ngi khot kerpat ya ublai ban ngi keno ya ublai ki babun ki benta henrei namar ba udai ublai ubadap da ka jing bat ubadap da ka jing maap uyaiwan ban khale ban tan yanga bat ya phi bangin yo ban mat ya ka jing pen em ka jing em ka jongi latap yangi da ki jing thang ki babon latap yangi da ki jing thang ki baharukom ki bangimla ya ka ban smotho balatap yangi da ki jing thang ki bashirkai ki bahateng ngim kwa asyu ro ya ka ban em ki don shibon ki khon samla ki rangba aro komjo ki ba persang ya ka ban wat ya ki lenti ban lat na kata ka jing thang da ka ba wat ya ki lenti ki basneu ha ka jem ka jongki bat kani ka jing sneu kadang kharoi bat ka jing kharoi jong ka jing sneu kadang penjengai ya ka jing dai ka jongi ban ublai ladangi wan hajan jong ublai hakipor baro jong jing ya lenti ka jongi laki jing ki ban ha ka jm ka jongi penban ngin mat ya kabor naba ublai udon rengkat bangi naba ublai uyale na benta ka jm ka jongi lada ka jing sangka wan ha ka jm ka jongi ngim du jengkerman naba ublai udon rengkat bangi kaktien ka jong blai ka siti segi hebru kalanong ka bakhat ar ka khot ka bakhat san ka ong da ka bakmi benya yo don unu briu ban om kot saka jing it ublai yo ba unu nuru uthit ka jing thang ubadami shlun un pen khuslai yapi bad da uta on yo pentinget yaki babon kaktien ka jong blai ka pen pau hang ne ba ka jing thang ka jonga kanum kut tang ka jing em ka jonga henrai kan pen sneu shaki wei pat ka jing thang jong ka jing em ka jonga shimet ka pen long yang abangan le shibun ki kam sneu bat kan pen sneu ya ka yeng ka sam kan pen sneu ya ka balang kan pen sneu ya ka em lang ka salang bat ya ka pertai baro ka wei kadau baka jing thang kapan sneu kalong nabangi ngim yo lan ngim wat ya ublai ha ka jm ka jongi ban ai hangi ya ka jing em ban ai hangi ya ka jong ka jing pen em bangin lat na kita ka jing thang
kajing kermen ha ublay ubaim bat ublay beshisha. Kajing kermen kajonga bat kajong pi kalong tang ha uta ubalakhot yang igikun kajong u. Kajing kermen kajong ikalong tang ha uta ubalasius pa yang idakasnam kajong u halor jong kading pna. Ki para mangait baien uta uding ya ubau Moses ula berat ha ka banlong kajing pen kela bat kajing pen thamai ya kata ka kalong kajuk kadang jong kading pna kajong kris ha kajim kajongi ngila syak jenjar namar balatim yangi namar kipop jongi ngila bandu ya kajing ka babam jukut ngila bandu ya kajing adai kajongi bat ublay lapen dukut no ya kajing adai kajongi bat ublay namar kipalat bat kirengkang kajongi Henry ublay ubadap da kajing it ula ai hangi ya kading pna bangi nginyo ya kaban lajem kading pna kabalong kadang jong kajing syak shitam kajong kris ban ai la kajong kajing na kabanta jonga bat jong pi bangi ngila ya kaban kading pna kalong kadak ya kaban pen kela ya kita kajing ketang barok ban pen kela ya kata ka kabak tang baro bakan long kababang batkan long kaban kambang ban ya ka ai baro kabang impat jumat ha kajing kanong kambang ban ya ke baro ke badon hasla jong ni kendau kinlong kambang bat palat ya kajing syampang kajonga bat kajong pi kinlong kambang ya ke baro hasla jong ni kendau ki para bangait bain ka gospel ka jong Yones kalunong ka basaw ka khot ka bakhat saw ka ong Hendai nuru ubandi nakata ka ya kabangangan ay hau seliang lanu Hendai kata ka ya kabangan ay hau kan long hau ka pukri ka ka pekersoy siya ka jing ka babam jukut ba unuru ubandi nakata ka ya kabangangan ay seliang syu lanuru ublay udon hakikti jong ya kata ka kababang ban ai ha ka GM ka jong abat jong pi ki para bangait bain ngidon ka jingkermen ha ublay ubaim ngidon ka jingkermen ha ublay ubadon bor ngidon ka jingkermen namar ka jing syak shitam ka jong na ka benta jongi uni ublay uba mga ban mangingi syakri ulong ublay ubadap haki jaka baro ulong ublay ubadon haki jaka baro uyoi uithu yang abat yapi utip yang idaka kerteng nadu sywa banginwan syakani kendau ngimlong klem ka jingtip ka jong ngimlong klem ka jing yoi ka jong ngimlong klem ka jing ken ka jong Henry ya kajing ka jonga bat ya kajing ka jongi lang baro ngidon hapo kajing kedup bat kajing itu ka jong na bat ya kajing ka jongi kikti ka jong kumta kajing kut jong kajing ka jong abat jong pi kadai hakikti ki bak klan bor ki jong play kadai hakikti ki bak klan bor ki jong play kawai ke kena samla kabare kanong ruai kabak kraw ban yaro ya ublay hakiyeng ke bekentang kajurwai nakapor syakapor bar kerendang ka jongka kalong ke basutanat hadu kata-kata bad abakarwai hakiyeng mani bun sin kipat ba kijuya thap kti nabat kijuya jau umat namar kajing melung bar kajing pat dok nut kaba penlong nakasurwai ka jongka
Kalayo ya kajing yaro nakayeng kasam, kalayo ya kajing yaro nakabalang nakasnong katao, bat nakinong ruay kibabun kibla itu ya ka. Kani kanong ruay. Hadian bakalayo ya kajing yaro. Kelas dang ya kaban sarong, bat kelas dang ya kaban wat say kiway pat kilan kilenti ban penkiu ya kata kasap ruay kajongka. Ban paunam haka shnong katau, haka emlang kasaklang, haka pertai barok kawai. Balaong kani kasamlang kalaya kendu ya kibabun kinong ruay, bat ya kibabun kinong penmi jing ruay, kibakular ban paunam ya ka. Kalalej syayeng ban yatu ukpa, ubalong unong yalam lenti, unong sneng, unong kerau ya ka JM ka jongka, ban poi hadu utapun. Kani kena samla laong. Bakalamat ya ka jing susi, naba ukpa jongka kwa ya ka, bakan yo ban paunam lani, bakan lej ban ruai, syigiwei pat kijaka. Naba ukwa, baka takakun ka jong u, kan yaro ya ublay, hagipor baro jong ka jaya lati ka jongka. Kani kena samla, namar ka jing kwa, ka jongka, ya kirong jong ka pertai, kalap het na yeng, bat kalalej, bat kita kirip kraw, kibakwa, bat kibala, ban paunam ya ka. Kajing lej, kajongka kalapan sosi shibon yauk pa, bat ya kekme. Kalapan sosi shibon ya ka balang. Kalapan sosi shibon kamtam ya ublay. Kipara bangaj bait, kani kena samla, kalayo ya kaban lej ban ruai ya kibabun kibanta bat kala paunam hadu kata kaladon haka ya kaspa kaladon haka ya kaburam kaladon haka ya kanam bat kadon haka ya kedur ke babahabriu ke babaro ki tenat handai ondah balaya kita kilenti jongka jing im ka jongka kaladang mat ya ki jing thang ha ka jing im bat kamdon jing sukshu wat simit jongka jihad nanti ke jongka. Hadian bakalawan ban praktis ya ki jing ruai ki bakadai ya ban ruai haki babun ki konsert. Hadian bakalawan habalapoi kamit kalawan ban tiak maroi hajing tiak useng kli u jongka uji namar ka jing thang jongka jm ke jongka. Kayam kapat do nuat marwai bat kadon apa deng jing lakam la syu ban lech syayeng nabaki kipa jongka kila isi ya ka namar kijing psat la ki jongka bat kijing lendet ki jongka nakayeng kasem kamtab na ublay kaddo habakala dai ya ka ban lech ya ka ban simbenta ka wei naki konsert ki bahe tam bat kadai kador ka bahe tam bat kan dairu ka jing paunam ka bakrau tam haga jm ka jongka hasla jong nek pertai kajing penkre kala kham jurong kajing ya lenti kala kham jurong ban poi syata jarang khat hagalenti kabaka kadai ban ya kala ya kendu ya wai breu ubadai ukhun jong blai ba penlej jing mot ya kaban pen sobhai ublai lahaga kam ka ba utrei ula ai ya kalenti sasisian pat hagajem ka jongka bat kajing kermen bakan ya kermen ha ublai ubakloi ban map bat ubakloi ban khot ya ka sasisian pat syakajing bat syakajing pen ka babam jukut baru utau beriau ulaong ya ka bakan kambha bakalet syayeng ban pan map nagi kimi kipa batkan kambha bakalet syaublay ban pan map ban me kabayo yakini ki baro jong ni ka pertai ha bakaddo kalapai no nakata ka siteng lenti jongka ban let shalau pa ban let shalaka kami bat ban dam hakmat jong ublay ban pan map na u bat sasisian pat kalalong ka jing thau ka batmai bat kalayro ya ublay hakayeng ka bakentang ka jong u ki para bangait bait ka jing ka jong abat jong pi kamlong
kabala syutau le no hasla joni khendau kamlong kabala syutau namar batam ka khendau lani ba persat mansim bayo kata kala kam day namar badan kata ka jaka ka bakelut lani ka free space ha ka JM ka hasla joni khendau ban syubu lakabu yanga bad yapi ban yat kat bamon hasla joni khendau Henry kawai pakawai ka JM layat lani lanya yaka da ka jing temu ka jong ublay kawai pakawai ka JM kalong ka bakor rahmat jong ublay bat kawai pakawai ka mansim kalong ka jong ublay le se pila ban ong ngam jumat ya ka jing don angkat ka jong ublay Henry ngakwa ban pen happy ya kawai ka jing long kabangi man la kasingi yok ban mat kata kalong habangi tiak man mit ngiyok tiak ngimtip syu ya lade ngilalong kum kibayap ngilalong kibang yok snow syu ya la ka jong kamet Henry ublay uyai persat mensim lembaga tliu kumut ka jongi bangin la ban bat bangin la ya ka ban khipat ha ka step jong singi bat thamai ban ya biang ya ka singi kamtam bangin ken mau yo blay kata kalong ka jing le phla ka jong blay ha ka jing ka jong ab jong pi bangila banya kendu sa sisin kum shiyeng shisam kum shi paralok kum ki bahayeng ki bahasam kum ka lang ka salang hi barok kawai man la kawai pakawai ka jing ring mensim ka jongi kadai ka jing le phla ka jong blay na ka banta jongi namar ka tangi don ka jengkerman how tau blay ubai kerku ya ka jim ka jongi bat ubayai ai hangi ya ka jingim ki para bangit bait ngidon ya ublay ha ka jim ka jongi ban pentiang ban penkela sa sisin pat ya ka jingim jong ka jing pamentoy ka jongi sya ka jing mentoy bat ka jingim jong ka jing du jingkerman ka jongi sya ka jingkerman u Philip yansi sa sisin pat ha ka jing tho ka jong u ong kum ne to some the image of a pale body glimmering on a dark night whispers of defeat what good is a God who does not control his son's suffering but another sound can be heard the shout of a God crying out to human beings, I love you. Love was compressed for all history in that lonely figure on the cross who said that he could call down angels at any moment on a rescue mission, but chose not to because of us. At Calvary, God accepted his own unbreakable terms of justice. Hakaban penkela ya ka jing ong ka jong uong kum ni. Hakiway kadur jong kamet bala jau snam bat jengem ka pau lamba ka jing syai jong kata kamit kapasiau ya ka jing syaram. Syakiway pat kibriu ki bam ngai tau. Hanu ka jing pa ublay haba umla bante lakam ya ka jing syita mukun. Kata kalong ka jing keli jong ki babun kibriu ban keli syapang kabon ka jong blay. Shushu uang Henry ka way pat kasur la ban yo sngo ka bawan na syalendet kajing perta bajam jong ublay yaki kun bendiu baro asla jong ri pertai da ka baong nga iet yapi da ka ba ai lau jong kun ubala kamarway jong u ban syayam na ka benta jong abat jong pi da ka ba ai yalau jong kun ba marway ujunga bat jong pi ukun ba marway jong ublay ban yap na bra jong bat jong pi halor jong kading pna ban sya bakas nam kan jaw ban sya bakisya kintar hakamet ka jong ka ba pen pauru ba ublay udon kabor ban pen sange ya kata ka jing sya pen sitom ka jong kun ujong da ka ba upha yaki angel ban penlaj yau na kata ka jing shitom Henry ublay sim jit ya kata
na ba ukwa ba manga bat ma phi ngin yo ban em kum ta ula sha so bha ya lau jong khun ba marwei jong u ban sha na ka ban ta jong abat jong phi bang ngin yo ban em ngi ju so tanat ban ruai ya to ka jing ruai ka ba ars pa ar ka ba onga ken mau yu jisu ba hok u jisu ba breu jam not tam men mit ha ka kriat bajur bus ep ha ko per dagasnam kas ep ka basau la penjau ba pisa jur ka man sem ti jiunom ngan riwai ya ro jing it ba kraw nong pen em ublei uyai khot ya ka jing em ka jonga bat jong pi bangingin yo ban yaro bangin yo ban riwai ya ka kerteng ka jong u hagipor baro jong jing ya lenti ka jongi bat kham tam bangin pediang ya u haga jm ka jongi shimet ban ailat bagading pna ka jong u kanong ka jing pen kela ye ki jing thang ki jongi baro ban ailat bagading pna ka jong u kan pen kela ye kita ki jing jenjar ki jing sat ki jongi baro ban ailat bagading pna ka jong blai kan pen bhaya ka yeng ka sem ka jongi kan pen bhaya ka jing dai ka jongi para breu kan pen bhaya ka jing dai ka jongi kham tam bat ublai bat kata kan dai ka jong ka jing em ka ba manga bat ma phingin yo bandi ban nginom sliang shu yeki jong ka perthei na bangila yo man ya ka na ublai ka khot yang bat ngilang baro kum ki khon ki jong ublai ban kela bamut ban phai sho ublai da ka dam ya ka ban puli ya ka tien ka jong umit la bat singi da ka dam ya ka ban duai ban pan map ya ki pop ki jong i baro ban pan map ya ki palat ki renkang ki jong i baro ban pan bet ya ki lenti ki baken riang ki jong i baro ban phai shau da ka dot nuot baro ka bak thang jong kamara ka dei ka dak jong ka jing em ka jongi na bangilak thang ka jong kamara ka dei ka dak jong ka jing pen thamai ya ka jing em ka jongi na mar ki palat bat ki rengkang ha ka jing em ka jongi ka jong kamara ka dei ka dak bangin pet bat yoi yala ka jong ka jing em kawa komno kalenti kabangingi ya bat shano ngide ban phai ka khubor hagni kamit ka khot yang bat ya phi baro ki khun ki jong blai bat ya baro kat ki bala yak ban yo sngo lengba jong kani ka tendong jing pen sawa ngawan ra shapi yakani ka khubor ka babha ka khubor ka jing pen em ka khubor ka ban pen laj em ka khubor ka bala ru ya ka pen bha ya ka jm ka jongi baro ngawan ban ai ha pedang jong phi ya ka ni ka khubor ka ba ublai ula ai hanga ban long ka jing ker khu na ka ban ta jongi iwei pa iwei kum ki khun ki jong blai ban jam sa sisin hadin bangilayo bandi ya ka ka bathiang bat ka babang na ublai ban jam sa sisin pat ban ya yikilenti ban poi syakata ka jaka ya ka ba ublai ula kerku bat ula ai haga jim ka jongi ban poi syakata ka jaka ya ublai ya ka ba ublai ula kular ban pan poi yangi ban long ka jing kimen ya ka jing im ka jung iwei pa iwei kham tam ban long ka jing kimen bat ka buram ya ublai bat thau yang abat ya phi ublai un kurku ublai ni rap leng bakani ka khubor ka bangila yo ik ban pan snow plang jang phi kani kamen bat ngait scam bangin mi na kani ka yeng ka bakentang ka jong ublai ki jing thau ke bet thamai
dak ba berat no ya kita kijing ketang barok dak ba berat no ya kita kijing jenjar barok kejat jong di pena ka jong u ban yo mat ya kijing pen em ngin ya poiru ardat sak bawai tu ini lait lang shwak mat jong blai ya kijing tuai sa shi sien pat au blai bak pa jong iba penang iwan yak wandam khmat jong me ban pen pau ka jing sungongo ko kunrat babha namar ka jing kurku blai ka jong me ka ba mela ai ka jem ka jongi ka ka babang ka ba thiang ko trai ka ba don hak santi blai ka jong me trai jisu wi et kum ki khun ki jong me ngilong ki ba pop ngilong ki ba jot pat ki ba rem kum ki khun ki jom ngi mat ki jing ki ba bon hasla jong ni khndau ngi wan ban ker pat khmat jom ko kunrat ba ba men isnai ya ka ban pen thiang no ya kita ki ki ba thang baro ka jem ka jongi ka jing bomla ka jongi kan long ka bala ko kunrat ka bor ka jome ka jing tlot ka jongi kan long ka ba khlan no da ka jing pen khlan ba ka jing pen sat bor ka jome ka jing bom khoj ka jongi baro kan long ka bala sat khoj da ka snam ka jome ko trai basa shi sien pan in yo ban mat ka jing bang jong ka jing em sa shi sien ngin yo ban kermen bat ban ngej kem ta hame uplai ban ya je gelenti ki ba ki ba kelan ki ba jenjar hasla jong ni khandau ban job ya kita baro trai da ka basyan ya hame na bangi sungu tho kelama mengimla ban le ru em ndai da ka basyan ya ba da ka buti hame ko trai ngidam ngikir paru ban ben isne ban yale na ta jongi bangingin yo ya ka jing lajem to isne trai ji subi ya ka ban besut apo jongi baro ya ka jing sempang ya ka jing start ban itu ya ka babha bat ka basneu ban mat ko trai ji subi ya ka bon ka jome ban ya hagi por baro kat bamedang pensa ingi sla joni khndo trai da ka babu ya me khmat do jong ka jing em ka jongi lagi jing smob ha lagi jing smob si ngin bu ya me khmat ko trai ban ya kemen lem bat me ban ya khawai lem bat me hado ka bakut jong ka jim ka jongi trai bat scam yingi wei pe wei nado ki badet hado ki basan ai bangin yo ma ya jing ker kublai ki jong trai ka jing sup ka bashisha kan long ha ka wei pa wei ka man sim ka ba pediang ya ka khubor ka jome ha ka wei pa wei ka man sim trai ka ba khot karpat ya me ka ni ka mit ban yo mat ya ka jing kala ban yo mat ya ka jing em ka ba thamai kan long ka jing suk ko trai ji su bi ya ki ba bun ki ba yak sat na ka panta ki jing jar ki jong ki marwai trai tu isnai ya ka ban yalam ya ki baro bakin nong job da ka kerteng ka jome shem ka buram baro shemi ai ha ka kerteng ka jome u Jesu Christ king tuai amen tu bleun ker khu ya ka jing sha skor ka jungi tien ka jong blai kun kur khuru ya ka balang ka jong phi baro ya ka wei pa ka wei ka rempayeng kristan bat ya ka wei pa ka wei ka mansim nang ni bat syakmat ngin ya poino syak bawai jong ni ka jing syakri ka jong ni amen ngin ya ruai ka jing ruai ka ban rius pa lai pusau nak ba thamai bat chis pa an re phoi nak ba rem ka ban rius pa lai pusau nak ba thamai ba chis pa an re phoi nak ba rem trai pelat da ka ba ker khu ai ka jing suk hapo ru nak mana gospel jome angin bam da ka bango to pendap ka do not jongi da ka jing su bhana neng tingin yaro yame jiunom bat ki angel khoj boneng tungin riwai tungin yaro yau ko pa bat ukhon yau men sim ru jiunom haleluya amen ka jing roi ban rius pa lai ko sao bat kai ba shis pa an re khoi nak parem
Try pelada kabakerku ai kajing sukaporu nagamana gospel jongme angin pamda kabangu do pendap kadonut jongi dakajing ngau banane dingin yaro yami jiunon baki angel kuj boneng dungin riwai dungin yaro ya ukopa bat ukun ya umen simrujil unom hallelujah amen dungin yaro ya ukopa bat ukun ya umen simrujil nom hallelujah amen. Tu ini wai. Haga bawai no jong ni jing syakri ka jongi ka kedrat bapa. Tu isna yak ban pelat da ka jing ku belai ki bapa hatam ka jome. Tu da ai ba ka jing ai. Ringkat ru ka jing slok ka jong belai pa u belai kun bat u belai men sim ba ko. Kinda long lam ringkat bat ngi barok ki kun ki jome po jong ni yeng ka kentang ka jome. Kin long ru bat ki ru kuj barok trai ki badan po jong ni ka snong. Rengkat barok trai berkitu ki bawat ya khmat ka jome hagani kari ka bait ka jongi bat haga pertai barok ka wai nado mentah syadok babam jukudru amen.